Kerwo kubor bala pelait da idoktor batskem marbo langba ka FBP jongi ya ka bala thok kumni laseng ya ka WPP haba ngi yo sneu bat yo i ka jingut bat jinglong jingman ha ka jala ba kumno ki badon ha ka bor kilale don bor na ka banta ban pen mentoy spa tang yeladi kini ki dei ki parti ba dominate ki MLA he spa kasdang na ka Kongres parti bat kapur sya ki wei ki parti hadu babun kibriu babha kim treshu ban yeshim banta ha ka politics ngi yo i kata bat ki bajon ha ka parti lada kim yele election hanrei kileu kipit tang ban yo nong naka ha ka bayadei bat ki kam kontrak kam business yo kam ki khon ki ti le jong yo shuki chairman vice chairman bat kumta terter ya ka WPP laseng ban lait nakitai bat ban wanra ka jingha lada ngim seng ya ka WPP ngisneu ba ngiru ngi haban ai ya ka jingkit khli hadin balaseng ya ka WPP ki babun ki briu shempang bat kumjuru ki briu ki babha ki wan ban shim banta bat ka WPP hakaba ka rukom perkhat kalong bangila bandu nong shimet hanrei ngi yo nong kum udokot jong ka imlang salang Shushu ulaong ba kum kinong yelam ka parti ngi persang ban lait na kijing deko kiba ngi le yo ilupa ban mi hakapor ban wan ladang ngim shim lupa ya kini kilat kilenti ka WPP kan habbiang haka apot jong ki wei ki parti hakaba ki MLA MDC ki le kat bamon ki rung kimi kat kum kijing sneu bha jong ki lada ki pat ba ki don daw ya ka sinjam bangi shim kalabha e bangi ki bom yele election bat bom kwa jing mentoy shimet na ka politics bangin shongkhop no haying bat ngim don jing babi namarba ngila persang ngila lairu na ka sa pop bat sha keno ha ki pateng banwan lada ki pat ba ki don daw ya ki sinjam bangi shim kalabha e bangi ki bom yele election bat bom kwa jing mentoy shimet ngidu nong ha ka jing sisa bangi join party lut bat por bat pisa bat bor perkhat na ka politics bangin shongkhop no haying ngim don jing babi namar ngila persang bat ngila light na ka syakit pap ha ki pateng banwan history will judge us kindly that is our motto penkut kani ka kerwo khubor na udoktor batskem marbo ubadai unong aitin jong ka WPP